Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Haka arpu pratrik wiyong arjar arpo, kasnong kinshi bangla kabaran West Hills District, kala pelut Henry po jatan ka bantit ki marbam, nakabanta ki aspat li kilong gieng, ki balong kinong snong josnong, kinshi bangla ki bakan top yo kau ka umpenyang bam, upiat uphan wata kamelu kesini bat ki face mask. Kat kum kecing itu sorat snong, uba ai ban recupers imlie, kani kasian ka baar pa kasnong kan sam marbam syaki pat ba nong snong. Pada kasian ke beningkong kasnong kala pelut palat arlak tengka nak fon snong, banthi ki marbam balasam syaki pat ba. Bat ka bapla kalong ba minta kenti yang ni kepisan repo jatengka la senyang di brio ki bom syam lapin itu elade ni ki bom kwa men penpau kerteng ki dei mano. Henry kila syupha abet ya kepisas kasnong banthi di marbam nak benta ki pat ba. Nakaliang juga snong kala yakut ban lek kendo ini brio andala kut ka lockdown ban penpau ya ka jingko play songo ya ka jington mensim jengki ban yarap lem ya kilong yeng ki bedok pekerdo. Kini klimat ke bawah kita yo bila depno ni lala ban sam da khau da bang thi da pisa jong basnong rei menta pan ipen pau ka jing sngongu yo blei ba hapdeng jong ka jing du jing kermen ka bang septing da sin mar bakani ka snong ka jongi kadi ka snong ka he tam po jong ka area hang ni kecil idan da kumdu lais pa prapoi tiliki ya bat kumbang ala da banyathu da kumdu ki badan ka passion ki dan hadu kumba sispa arpoi yen bat kasa nang ta ki dei ki bom dan ki ka passion arspa andu ko chane te hapdeng jong kita ki jingdu jikermen kila dan ki brio na slong ki balafun sanga te hadu mata ki kampen pau kenu keteng du te henrei hadin be kilafun sanga ki lakli jikli nga ya baro ka jinglong jingman hakani ki jing pakhang snong bat ngadep banya thulut hadin bengaladep banya thulut ki lawan bat kelami sakmat nak benta banno senyang ya kipat ba nang snong ki jongi da kapisa ka bakila ai sangi nak benta banthit iktir bam sau puar hajar tingkah bat hadin nak tapat kiladan biang sekiwi pat kikenrun ka bakilami sakmat bat ai bat kelano senyang biang sakumbakat hajar tingkah bat baro kani ke bangisam cepat ba anta kalong mripo hajar tingkah hadin jong katapat na kalyang jongi ngathit yakini ki marbam nadu ukhaw
u ata nang ta kasini piat kamlu ka umpniang batru kini ki mas ki jite ye kini ki jinda ye kini ki kapok jongi di kita ki dikitiar ki banging sam ki pai ba ha kini kasngi ka bamanta kaipat ka bang akwa banong ha kini kapor ka bamanta kalong ba kini ki buri ki balano jingarap bisa kasnong ka jongi ka bangin ha kini kasngi ka bamanta kalong ka ba phla ba bat le singa sngo ba la habakim itu yang ni kimpat tip nilong kumnu kasnong ka jongi kalong ha kini kom de kilami sakmat ban ajirap tingas ngau kalong tik kumba ong kating jong blay wan ai ba kai ka ba ketika mon ka ai ka ketika diang kam dei batin tele sikini ki bri klami sakmat ngas mutu ru ba kini ki bri ki de ba i ila ki jong ki pardo prasnam bat kilong ru ki bri ki bas mutu ya kata ka jing koridor jong ka jinglong ki bansim ki ba koridor hakini ki sngi ki ba mata tele sikani ki jinglong ka jong ki ngas ngau ban ong balada ki dan ki bri ki ba kum kini sangut pas phongut apo jong kani kari kasi ka jongi si kani kari kasi ke jongi kan keladur dah kumboi pan kitu kibak hamdan kibak hamem kidi ban mi sakamat ah bakum kani kapor na kabenta ban no senyang ban nyarap ya ki pardo ki parasnam ki dan keleng saudam jong kani kari kasi ke jongi tile si kani kalong kan nuksa ka bahatam ya ke jingim jongi ru bangim dei ban nong ki briu kibak khapnap kibak perkhat tangi ladi kibak perkhat tangi ki kesan jong la jong henre ngiri ban pai khamat ki briu ki baduna ka yok kot kerpang hak bakum kani kapor la si panai tam menta kani ka lockdown ka jing pakang snong kala ne bat ngisngu thu bakitu ki babalale kemut kalong ka jenjar na ka benta pendap ya ka ying kasam ka jongki hak bakum kani kapor tang ka wek apil ka jonga kalong hak bakum kani kapor nimdei ban sim kabu politics nimdei ban sim kabu na ka benta ka jing nong jong la jong na ni jong nu dek apil ka jongi kalong ka bangi ngi ai ngi pensapriang kan long ru ka nuksai ki wei bakita ki wei ki badai hok ban ai ru ba kintip ya ka jing ai jong kita ki wei ki bakam pen pau kerteng ru em nak benta bikin mi sakmat ban ai jing rap ya ki beduk ki basuk hak bakum kani kapo bat ngisngo bakani kalong ka burom ru yau blai baka ka bangile yai barit tam kamu keting jong blai ka pilale yang kamu ngi sutu bakita ki buri ki blano jing rap yang ni ya kinok sok snong ki jongi bangin ai kini ki tiarbah ma kini kasngi kini ki beriru ki batip yu blay bat kini ki beriru ki basmutu ya ke jingkar ku ke jong blay ki bat de halor kata kanong rim bumaki kim susong kum tu khamda yarap ya kita ki beri baduk ki basuk de kum tahadu kini ki sngi ki bamentang ngampat itu ya kini ki beri bat ngalakeli kerteng ru ndai ki ong ba ensai tu laning saya kendu hadin kawai pak apil ke jongi kalong bah kini ki sngi bagi juk ki bamenta ki briu habaki sam yo khaw habaki ayo khaw ki pelaj ki press media ki pelaj ki kot khobor kata kalong ke badai pa balai ngas ngobat ong kuptan mar ngai i social media ki briu ki kentho balai ki briu kini ki sngi ki bamenta habaki ki da pelaj ki da peni ki social media ki kot khobor ngang ong tang kani kawai ladai ngingim nang ban use ban penat kami kini ki media ban peni sakiwai bang kai ka bangile mangi kat poi kapor ba kitu ki bri badai hok ban ai ru kinum asu namar mundan batip su manu ba ai dedakan ni kanuksa ka bangi pen is ki wei lingba jong kini ki bri ki bla ai yang ni ki bang impat itu adu kini singi ba taru kalong kanuksa ki wei baki wei kin tip kin yo snow baka ka baki ai ru kim dan kam banda pentip banda mention ni kertek de lo kata kanong rim kani ke jing peni ke jong ni ki media ru kadi ka wei kelenti ka babahatam haka baki wei kin i kanuksa bat kita ki bedi hok ban ai kin mi sakmat bat kin sngole ran la ki mai habaki wei ki ai tenga ngasno ba ai kule ya baro kitu gi bidan kiti bat ni hapo jong ni kasnong ki balami sakmat nak benta ban no senyang ban ajing rap ling ba kini kitiar bang haka bangila ban sam haka ni kesngi bam ta ublay un kerkui ki kam ki kiti ki jong ki baro ring aingo ublay ka bag kumngene por ni yui babun kinong no senyang haka bayday bar ka jingtuk ka jingkerdu kinong song sinong di jongi namar kata ngimla ban klam na panpau ke jing sungu ikto baro bela don kiti sya kene ke jing ai kabas ko pala kalong ba kumbala ong sorda mene ba don wei riurang ba uba lano senyang naga mata kisnong ke jongi ubam kwa ban petip ke kerteng ding ngo komen sibune ban ngidai ku play sibune yu
wat lam ai la pentip ya kerteng rai ni tip bau bleu tibu namar kata ke jingle isnei ke jong bleu nang yo lat ban kerku yu bat unang kersan bor yu hagi ban ta baro jong ke jing im kini gisni walangi don hakijing kisam ke jongin ya belasu rai nakapor sakapor ngiyo ki jingarap lengba ki breu ki badan ke jing skukit kli nakabanta ke imlang ke salang kumju ke sinong ru hakapor ke banengkong kala persang ya kaban thit da ka phon jong sinong kumba arlak tangka iei naga banta ban pej ban jingo yoduk usuk ubasong basa hakani sinong tau ke jongi namar katang sigo bakalong ke jingkarku ha kabang lale kumta bat maria ya kata ke jing le ke jongi iru bakiwe ginong senyang kibano senyang lem naga banta kani kekam ban yaram yoduk usuk tinglas ngo bakalong ke jingkarku kani baro kalong kabau blay ino sya yangi kikun benreu hakabang imagane pratai utip bat upeg ujungo yangi upen mi ukran upasiao hakita kiwe padru bakin don kemen sim sngusen hakabakum kani kapor tin mar katawat langi don hapedeng jongga lockdown hari ngaken mau penman gajan longkum ketukanong serapta hapedeng jongga kenem sniu kabaka kalamat ndek jingker ku jong blay kasyat ketiu hadu bandaya sempat ya kesnem kababha tingingiru ngingai kumta badaka jing don rekat ke jong blay bau blay un riun don sumarengi bad un pek un jingo engi ba hadu bau blay ngi kermen ru bau blay un sawengno ini kunyang jingpang ban ngin sayo pat ya ke jing sup ke jing kemen ke jing ya singain ha ya ke jing ban ngilaban ya trepan hakikam kiti ban nga kermen ru ba kinong sinong baro hakabakum kani kapor kinong sinong kiba pai kmat show blay bau blay un penkhia ya keri bat ya ke jala ke jongi un pelaj yangi nagane ke jing yap klam ke ima ke ba itrim barlang bagane kapor kan perlong penman baki kun jong ke sinong thau kin yo ke jing thau thmai la ke jong ke jing em ban pen baik ya la ke jong ke jing em hakabi dei blay tengas ke ban ong tangkata tu blay nang ya kerku ban kerku ri piki media ba pinangla ya ke ban pen paus ku pat kumalong kumbaong mene bakane ke jing pen paus ku pat kalong baki weiru kin le bha ya kita badon kam ya ke jing yaram tinga ngadon ban ong tangkata blay kerku